Kaktin ublay ke ong. Lada pidon kanyinge kat ismbay terso. Pila ban ong kini kilum long balarat no. Kani kalong kabasisya. Bat kita kisin kita saki haduk mentah. Ba kini ki mau ba mosan ki badon hang ni. Haka pentau iap. Kidai ki mau ya ki ba uway na kiriu kraw ki yung ublay. Ula pentelun ya kita nak kabor ka jing duai. Haka por udang long Kristan ban nengkong jong kene ka West Coast Hills. Ngiyo ihang ni ba udon ini umot ya kabalatay da kabalang iap rengkat ke jing terlang bat ke distrik iap. Na kabentaban pensa jing ken mau ya uni uriu kraw ba kerteng udom doi kardau saw. Balalong mensiwa kum uway na kinong kenyaki ba kraw tam kene ka jaka. Hari hadin ka jingwa ni alap ko yung larsing kong wir ha ka wake na kimadan ki baron han ke penta ula kala Kristan no bat haba ki pajba nong sing sinong kila isi yeu kila lum na kadorbar hajrong jong ni ulum bat kila ong yeu la dau ta ublay jong me ulong ba donbor to hukum me kini kimau bakin telun sethi sya thi sepo kimadan penta keba barlada memla ya mengin be sinong bat ngin nom sya siu ba men song akan ka deha kata kapor ba udom doi da ka jing duai bat ha kapor bu amen kini kimau kila ki buk bat kila telun hadu kane ka jaka bat hamar ba poi harut jong kane ka wei ka pentah ka ba ka pentor ka ba wei urang ba ulong ko paradom doi to pensange ikte kimau bat ngin sanget no ya ka ka ba me yalap ba udon tau blay badon bor habneng bara kendeu kumta kini ki mau ki sakhi syai ba ka bor ka ju blay kadang trekam hakiringet ba mensiwa nre ha kane ka juk ka jung ka ba menta kalong ka ba nyar ya ka ba nginsyam ya kita kirunget ki ba syan ya ba ki ba aitilut ha ublay bat warla ka ten ublay ki ong la phidon ka jinget kat ismbay terso phin la ban ong ya kini klumba long balar ratno bat kinong ki mamadan rek ki bakum kita ngimnom semsu ak ne kajuk ka bamta ngakan tulang ik para Kristan hak bakum kene kajuk ka bamenta bakin sobha ban phai khmat si ublay ha ka jing duai bat ban pin klan ki jinget ke jongki khnang bakila ban le i kamba khnang bakin wanra ya kata jingkla hapdeng jong kene kajuk jong ke jing ublay un kurku ye kene kapor nam ta ka burom jong amen.